Uwe ubri na New York ulo set la ka jong ka samla haswa ban pen pai ka suloi shalade ha ka jingja ka belajar ka step jong ka singi baar kani ka jingja ka basau trim ka lajah surok Jefferson Avenue ha Bushwick ha ka por kumbah ni steng men step ute urang ba basau pawais nam arta ulo theuda ka suloi la ka jong ka samla le pas nam arta ka badang pertash lam bat yam nen yar shwab un siat ya kana ki benta jong ka kli shabar ka yingsa jong u hadin kan ne ulo set selade asin shwaban kelon kem tibriu harut surok ong ka kubor Uwe unong saki uba itu bahai ute ubriu ubadan ketimen ta labun pausnyam ulo I kate ka kenthe ka bla mare bat perta ha kate ka jingja ulo ong ba kate ka samla kala persyang ban pet krat hande ulo siat ya ka kala kelem haju nang ta ulo siat sela de ngampat sengola ban nget usa ha kane ka jaka bandap unong saki yakini baro arngut la penkit no marma Sherwood Hall Medical Center bat Wyckoff Heights Medical Center hande kila khat no namar ka jimen saujur Kipulit kilapan ngat ya halor ki kam thombor kam le bejot bat di drog bat halor ka jimpen priang kidur klam akor ki biade bat ki kam ye shongkha kane ka kentheru kade ka blasha kem bat sha seteng namar ka jingpen khenye ki kendan set along hadin bakala pendep ya ka jing sha set patok namar ka jing don ye ki jing di pen buat ba beat